jaga yang kebangin yo bersyakri peran borom yang keting kejong utrai yang kestem di semua yo play yang kejing alam kejong ui kejing kejongi hado ni klemat yang kata kejing i kebau play mulai teng jongi ketin kejong play kong ru nak kasiti ke balik kong jong Petrus ganong ke baar berkedekot ke bakandai hang tu kong Henry mapi pilong ke kenja belajir ke jinglong lendo bakenja sim ke jaj ben riu bakhuj upai lang badai lau jong hi Bapindayo penpau ya kijing pakor tam jong utau balakot ya pi na kajing dom sya kata kajing syai bapela jongu haleluya ai bangi long kata kapateng kajong play ya kabangin yo ban syakri ban pendam borom ya teng kajong try haleluya toilet menyaro krau mani ya teng kajong try instead leman roi na try pateng ben riu belajir chosen generation. God, we live for you.
Jin, the jumping for try along in eating for try cheese. Yes, Lord, hallelujah, try cheese. Hallelujah, try cheese. Hallelujah. Ano yung step to yung beteng, yung kabagin yaro, beteng na jong try. Ano yung po, lipat rai, nga chirai. Chingay ay jong me, kadabyan niya nga. No
cái cột vai Jesus cái suốt cái jongi cái cột vai Jesus melong cái cột vai play và pula cái cột vai Jesus hallelujah Christ oh Jesus hallelujah Christ Jesus kita kakti cái jongi Christ Jesus bagilah bencana cái cột vai Jesus kita kakti cái jongi cái cột vai bagai cái jenjak hat cái cột vai yang cái jingim cái jongi cái cột vai Jesus hallelujah melong và pula cái cột vai Jesus hallelujah Christ oh Jesus melong cái cột vai kapateng berajian ke kopa jombe ke kotrai Jesus hallelujah Tuhan ayo ingin long ke kotrai kita kipateng ke kopa kita kipateng ke kotrai bersyakri teng ke jombe ke kotrai Jesus oh hallelujah Tuhan Jesus om doni kotrai bakum mame ke kotrai ingin deal the crown ya teng ke jombe ke kotrai Jesus hallelujah Tuhan oh ya roh ke crown teng ke jombe ke kotrai Jesus Tuhan Jesus, ada kasih ikut Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus, ini roh kita jom ikut Tuhan. Hari ini kasih ikut Tuhan Jesus. Yet ikut Tuhan, yang kadolun kejongi, iwe ikut Tuhan Jesus. Hallelujah Tuhan. Oh Jesus, hallelujah Tuhan. Melong ikut Tuhan, play bakrau ikut Tuhan. Melong play bapelang ikut Tuhan Jesus. Hallelujah. Oh hallelujah Tuhan Jesus. Hallelujah, Tuhan Jesus. Iralah syanda labayani. Jesus, om dan bakum mamiki ko Tuhan Jesus. Hallelujah. Tuhan Jesus. Oh Jesus, hallelujah Tuhan. Kadang kabor ke ko Tuhan, haga kerteng ke jomiki ko Tuhan Jesus. Kadang kabor ke ko Tuhan, itakan kerteng ke jomiki ko Tuhan Jesus. Kikamba Tuhan, kijang ke ko Tuhan. Di tengah kerteng ke jombe ke kotrai oma kiwe bagi kerteng ke kotrai di tengah kerteng ke jombe ke kotrai Jesus oh yes Lord hallelujah miracles happen yes Lord Jesus hallelujah yes God Jesus
in your name will come to pass. Miracles happen in your name. Jesus, be glorified again. Now as we lift our hands in faith, let miracles happen. Oh, miracles happen. Healing is flowing like a flood. Nothing could ever stop your love. Heaven is open over us. Let miracles happen. Miracles happen. Oh, in your name, the enemy's defeated. Hear the sound of freedom. Hope rise again. Oh, in your faith comes surrounded. Here in your presence, I believe again. Oh, in your name, the enemy's defeated. Here in freedom, hope rise again. Oh, in your name, faith becomes surrounded. Here in your presence, I believe again. Miracles happen in your name. Jesus, be glorified again. Now as we lift our hands in faith, let miracles happen. Oh, miracles happen. Healing is flowing like a flood. Nothing could ever stop your love. Heaven is open over us. Let miracles happen. Oh, miracles happen. Gambaja happen Jombe. JISU melompat kentir. Mirakin tidak kajengeng. Ai kampakin yaja. Oh, kampakin yaja. Yes, Lord. Yes, God, hallelujah. Continue for Tuhan dengan shopping for Tuhan Jesus. Oh, syande Lord. Tuhan belongin for Tuhan kembali for Tuhan Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus, hallelujah. Yes, Lord, hallelujah, Jesus. Oh, Jesus. Gambaja happen Jombe. JISU melompat kentir. Nirakik tidak kajengeng. Ai kambakin yaja. Oh, kambakin yaja. Jingkia katut kum kajing sleng. Jingin jong me bom la nu jong. Gabreng kapli nama jongi. Ai kambakin yaja. Oh,
Hari ka por ke ko try Jesus. Larwai ke ko try. Ya ka chingwai ke ko try ka kren ke ko try. Chipaka kamba chome ke ko try Jesus. Hallelujah try. Ni tip ke ko try Jesus. Berita ka keteng ke chome ke ko try Jesus. Bagi kamba ke cha ke ko try Jesus. Berita ka keteng ke chome ke ko try. Ki ching berkia ke cha ke ko try Jesus. Oh try ke ko try ke setiap ke ko try Jesus. Ya kamba chome ke ko try. Kenca ke ko pa. Habren chongi ke ko try Jesus. Ke cha try. Oh try Jesus ka pa ke masitong ke ko try. Ibran kam ke ko pa. Ya ka kamba na me ke ko try Jesus. Oh try ke chipin kia kalong. Habren chongi ke ko try Jesus. Inget ke ko try. Pemedang le ke ko pa ke kamba try Jesus. Haru ini ke ski ko menta ke ko pa try. Di tangan kerteng ke chongi ke ko pa. Bagi kamba ki cha ke ko try Jesus. Hallelujah try. Takadaw ke ko pangimani. Takadaw ke ko try iaro. Ektek ke chongi ke ko pa. Pemele ke kamba ke ko try Jesus. Hallelujah. Oh Jesus, Jesus. Hallelujah try. Melong ke ko try play ba crowd ke ko pa Jesus. Melong play buron bor ke ko try. Bale ke ko pula ke ko pa. Melong play buron bor ke ko try. Bale ke ko kiwe ke la bale ke ko try Jesus. Di tengah kerteng ke chome ke ko pa Jesus. Mengingat ke ko try Jesus. Hallelujah try. Oh Jesus, hallelujah. Kanika setiap tang. Tu iban puson ni nak chong ke JINGM. Puson ni nak chong ke JINGM ke chongi. Hatungi chan em show play. Ublay bala aya pi ke chipen kya. Ublay bala aya pi. Ya ke ke chinon ka ma ke chim jopi. Puson ni lati ke ko pi le na ka benta ke chong ublay. Ublay ma de le lot na ka benta ke chongi. Re ke pan ka bang ni ban le. Ke bang ni ban le ko ni aya pulong chong tran. Oh Jesus, hallelujah try Jesus. Berkuing ko ba ke chong me try. Berberang ko try. Ya ka chilong sin ke chong me ke ko try Jesus. Hallelujah. Om dan ke ko try. De ku ni kerteng ke ko pa try. Di malapay ni persya ke ko pa. Di malapay ni cho ke ko pa. Kare ke kerteng ke chong me ke ko pa Jesus. Ka kerteng halor ke ko pa. Na baro ke kerteng ke ko pa Jesus. Idem kruk ne ko ban mani kerteng ke chong me. Idem kruk ke ko pa. Ban pinrit ke ma chong me ke ko pa. Oh i pinrit ke ko pa. De kamba chong me try Jesus. Kamba chong me try. Di pinrit ke ko pa Jesus. Oh kerteng ke ko pa. Ai cha ke ko pa. Hanga JINGM ke chong me. Yo bang ma sitong ke ko pa. Kini yo ke JINGKIA ke ko pa. Hanga kerteng yo Jesus. Hallelujah. Kerteng ba halor tam ke ko pa Jesus. Oh mani ke ko pa. Ya kerteng ba kra ke chong me try. Ibri kra ke chong me Jesus. Hallelujah. Oh yurala ba shandra la ba ba yandra la ba kura la ba yandra. Yurala ba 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 shundri ba yandra la ba shandra. Yurala ba ba shandri ba kura la ba shandra. Oh yurala ba sikra la ba shundri ba yandra la ba yandra. Roba kara la ba shandra la ba yandra. Roba kara la ba shandra la ba kura la ba yandra. Roba shara la ba ba. Yurala ba ba yurala ba shandri ba. Roba kura la yandra ba shandra la ba yandra. Oh Jesus, hallelujah. Jesus ingin ko pa. Ingin ko pa ingin ko bimele ko pa Jesus. Hallelujah, Jesus. Oh Jesus, hallelujah. Even red man show me ko try step ko pa. Jesus, hallelujah, Jesus. Melong ka por ko pa. Melong ka por ka JINGM ka jogi ko pa Jesus. Melong ka kami try bele ko pa. Uban even yo ka jingro ka pulong nangi ko try Jesus. Oh yes, hallelujah Jesus. Jesus, hallelujah Jesus. Try with the ko pa try. Thank you Jesus. Kubeshi bon try Jesus. Ya ke iba mi natin le ko pa ta ka chim ka chum kubeshi bon try. Ya ka chimani ka chong ihang ka step ko pa try. Kalong ke ko pen kamen ko pa yung download ka chong me ko pa try
Jesus. Memeyet ke ko try. Ya kita kinong maning ba shisha ke ko Papa Jesus. Memeyet ke ko parai ka doon ka jongi. Hatungi mani ne em. Ya kerteng ka jongi ke ko Papa Jesus. Oh Jesus. Hallelujah. Abing nang chan siya mitra. Abing nang kumnoy ka bagin ay ka purang siya. Jong we try and step. But I know we go try. Ya ka jing mani ka jong ya ka step ko pa try. Kublay shibon try ka jing mani ka jong try. Ko mi mena dorakat ko mi mena kta ko pa. Ya ka donut ka jong ko try ka step. Kublay shibon try JISU ya jong try. Kublay shibon ya ka ko mi mena kret ktit ka jong ko pa mi mena kret ko pa try. Kublay shibon try ka burang. Jingo along shami, batang shami ko try. Tem JISU magbahay ngapan. Amen. Amen. Trip ay ka tapti yung try ni kastem. Kailangan shock niya po ay tinong mga lang JISU. Haleluya. Ang kulay sibon nam taka. Haleluya. Ang kulay sibon nam taka restoration singer ko lai lam ini hari kapor syaga khat jong ka jing ro bat ka jing mani you try. Iso so sisa ya ka jing don ringkat ka jong blai kat bang idang ya ro kat bang idang pan kraw ya ka kerteng ka jong try man. Angai baro na pedeng jong i yo mat ya ka jing don ringkat kajong lay hapdeng jongi iwe hagani kapor bagi sotu sisuru ya jirwai ya kalarwai hapdeng jongi kebakaran sepang ke kamba kajong lay hoi ni kum kibanget di don kam sisa ya ke kamba kajong lay bekerja ha ka JINGIM kajongi di don kam sisa ya ke kamba kajong lay bekerja ha ka donut kajongi iwe amen angai ba ke kamba kajong lay kerja
tu bedon kam ya kajing pen khia kin yo ya kajing pen khia bedon kam ya kajing pelai luit kin yo ya kata kajing pelai luit bagi ta ki bela syate syakhom hakibor ki jong baman ning ba ka kamba ka jong blai kin yo ken ya kata kajing pelai luit bagi bedon kam ya kajing sup kajing kemen ru kin yo ya kata kajing sup kajing kemen da ka kamba ka jong blai baka tu ka long yeng long sem ki bela jot ka bela pra blai un tei pat ya ka yeng ka sem jong ki ning ba ka kamba ka jong u ngong khu blai sibun nam da ka restoration singer hapo ka jing alam jong i basha phang wan rap to ina ka jing thap ti sien pat nam da ka restoration singer ha ka ni ka por te kom ta ha ka ni ka por ka la poi pat ingi sha ka wei pat ka benta jong ka jing shakri ka jong i shwai ka bangin yo snow ya ka ktien ka jong blai ha ka ni ka por in le ban pendam lang ha ki jing dwai ha kat tu kat ni teli ki mat ngin man thai ya ka ban wan hajan jong blai lingba ka jing dwai ki jong i ngin man thai ho ni la don ya ka jing dwai na du ka por khandai na du ka por khandai ba je ha ni ha ka pha ni ha jaka hin ring ngin man thai ha ka ni ka por ru ngin wan hakmat ka jong blai lingba ka jing dwai ka jong i ni ka poin ka baning kong ni ban dwai nam ta ki min siem ki bokodor bo blai unwan ra ya ki min siem ki bokodor sha ka ye ka jong u ni i ka jing jot hakani ka perthai ka bangi em mantang yo i ka jingjot hakani ka jalla ha bangi pet na du ki khanna na du ki samla ki long ka me long pa kat cha bangi phai yo i tang ka jingjot sudah rengin duai ba hakani ka por bo blai unwan ra ken ye ki min siem ki bokodor sha ka hima ka jongu u blai un kta ya nur u blai un pen em ken ya nur ba ka jing pen em ka jong blai kan long ken khnang bagi min siem ki bokodor kini o ma yo jisu ha ka jing em ka jong ki khnang maki gen kin prian yo jisu ha ka jingim ka jongi ngin duai ka poin ka baning kong ngin duai nam ta ki min siem ki bokodor wo blai uran ra ya ki min siem ki bokodor sha ka ye ka jongu bat ka ba ar ngin le ban duai nam ta ka wall sunday school ka bangin yo ha ka ni ka sunday ka ban wan kata ka lai tarek jong ni november ngin yo ya ka wall sunday school ha ka ni ka jaka ngin le ban duai bo blai undon ringkan ba ka ni ka jingaseng ba ka ni ka wall sunday school na du ki khna nadugi kena iwe gi kena kin wan syakri ka jaka ya ka bagin syakri ya ka bagin berkrau ya ka gerteng ka jong trai ngin liban duai nam ta ka ni ka wall sunday school rukum jo bar ka balai ngin duai nam ta ka ktien ya ka bagin yo snow ha ka ni ka pot ngin pendam lang ha ki jing duai ha ka ni ka pot go pa jing i ba neng ni wan trai ya ka ban shu ai ngo me ha ka ni ka pot trai ya ngo trai ka jing dor kat ka jong me trai ha brek jong iwe trai jisu ya go try ka jing pelak ka jong me try na ka benta ka jong i try ya ka bagin dam try ha ka ni ka jaka try jisu kum ta try ni wan na try jisu ha ka ni ka jaka try jisu ni wan try ka bagin duai shame try ni wan try ka bagin khot kar pa ya ka kerteng ka jong me try jisu kum wan try ka jing duai jing ba hok ala shibun try kum ta try ni dan na ni ka jaka try ban ya lang kum ne try ban ya lum lang kum ne try ka bagin duai shame try jisu ni duai try ha ka ni ka po try nam ta ki min sem ki ba ko do try jisu mame try man wan ra ki min sem ki bokodor shaka hima ka jombe mame try man wan lam try ki min sem ki bokodor shaka hima ka jombe ta ho ni try ka jingjot ka jing pra try jisu ha ka em lang ka sa lang ka jongi ha ka ni ka jella ka jongi try ka chabangi phai try ni ni tang ka jing sneo sudah try na du ki khanna try na du ki samla ki long be ki long pa ka chabangi phai try ni ni try tang ka jing sneo sudah try jisu henga duai try ba mame try jisu min yo kan ti try mame try man wan rapat ya ki men se ki bokodor mame try jisu men kta ki tu ki breu try ki bela jot ki bela ramat try jisu omong yong try jisu ai baka kamba ka jong me try kan ja try ha ki ba kum kita ki breu try jisu ki tu ki bela shate sha khum try ha ki por ki jing dom try ki yo ai ka jing pelai try jisu ki tu ki bela du try ka jing sok ka jing kmen ha ka men sem ka jong kita men ai pat ya ka jing sok ka jing kmen ha bokodor nur ka jong kita ki bedon ka me ka jing pen khia men ai ka jing pen khia try ki bedon ka me ka jing pelai men ai try ka jing pelai try ha den jong kita jisu ngadua ya try jisu bagi men sem ki bokodor try kin phai shame try jisu ki men sem ki bokodor try kin wan ya ka khmat ka jong me try bakin khot kar pa ya ka kerteng ka jong me try ngadua ya try jisu mo me try jisu men don ring kat bakan ka jella ka jong kita wan ai try bakan ka jella ka jong kita kan si jot no kum ne try jisu wan sha try bakan ka jella ka jong kita kan si jot no kum ne try wan sha try bagi khot samla jo jella kan si jot no try jisu
Kibrio juga ni kejelak cujot no atra Jisu henry ngadwai atra ya kajing penkia kajong metra kan long ya kita Jisu menwan rai ki shaka hima kajong metra menwan rai kita shaka ye kajong metra menwan rai kita shaka taka jingkelak pemotra Jisu oh Jisu ngadwai atra Jisu nam tagi men sim ki bakodor ipan atra nam tagi men sim ki bakodor atra Jisu ingin atra Jisu mama metra men atra ki men sim ki bakodor shametra Jisu Gidio ishi shantra ki men sim bakodor ki PHI me Gidio ishi shantra ki men sim bakodor ki wadi ka khamat ka jong metra Gidio ita ki men sim bakodor ki khakar patra ya ka kerteng ka jong metra Jisu ngadwai atra Jisu ba metra menwan ratra ya ki men sim bakodor shaka hima ka jong me ma metra menwan ratra ki men sim bakodor shaka ye ka jong metra Jisu Iwan try ka ban shuai ngo ya metra baga dwai rum jo try nam taka World Sunday School try ka bangin yo atra haka lai tere jo November atra haka ni ka Jakarta ngadwai atra Jisu ma metra mendan ringkat atra Jisu baga ni ka World Sunday School try nadu ki khana atra nadu ki samla nadu ki long ki long pa baro atra Jisu kin wan try haka ni ka Jakarta ya ka bangin shakri ya ka bangin penpenai wen penhaw ya ka kerteng ka jo metra ngadwai atra Jisu ma metra men bu atra hapo ka donor ka jong ki khana atra kin ni kajing iya bersyukur hamba man syakri ya metra kin dan doan rai hakamen kabakot kabakya rai ya kabakila man syakri lai lo ya metra Jisu ngadwai atra Jisu balik bang ni ka World Sunday School rai kandan atra kajing chen kandan atra kajing kelat rai Jisu oh Jisu nyo i rai Jisu kajing kelat rai Jisu haleluya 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 rai Jisu ya ingo ya metra mendan ringkar unjuk rai ni ka World Sunday School rai kabangin sayo rai haleluya rai ngadwai rum jo rai nam ta khtien yang begini osno hakani ka pot memeda mena persle ata shakri jome tai wan sam yang khtien ka jome tai hakani ka pot Jisu hoy ata Jisu memeda mena persle ata kan long ka jingker khu tai naga banta ka jongi pedon hakani ka jaka bat baro ki bayo osno ata yang ka khtien ka jome kan long shisha ka jingker khu tai Jisu memeda mena persle ata ka shakri ka jome tai Jisu oh Jisu ai ka khtien yang begini osno hakani ka pot kan long shisha ka jingker khu na ka benda ka jongi iwe hagani ka por long la kar khu ya ka kerteng ka khu yo ka thiang tam ka jongi yo lon lo me try ni ka por nang sa varo ka burom ka jingu try ni a shime teng Jisu idwai pa ni baro amen dan amen haleluya tekum ta ko mangi jule na ka por sha ka por la da don na pedeng jong phi ki badon ya ka jing phla shaman sim hagani ka por phila ban ai ya ka jing phla ka jong phi hakani ka por kino ki badan kanu ka jing phla ka phi don kam phila ban ai hakani ka por haleluya ai ku lei ye phi we ka kerteng pa thiang tam Jisu KHRIST ulong na pen em jogi te ngai yang hakani ka klip mat don ka jing phla ha we de bat ka jinglei alam ka jongi nu tayo bladap ngai marti bad katu kene ki pangai ki badan na hanostai te ilai penben je kene ki jing alam bangin le haji shana du kasi ba hadu kasi blai henry kadon ka jing penkela ki ongin le don adu si balang te da poi si balang men step ru ngiyo kubor ongin pospon swai kene ki jing alam te ngala pentip sya ki syakri jong trai hak yang abang lagi alam stay di evangelist PK consider pada orang yang amlong dan ban cancel kamlong kamen sim jonga kam syak bangin cancel dengan gaji asai di orang penbet thaulat kumno ba video ben ban lai di kumtang ila hiar ka singi balang na ban marti ka singi balang ila yo ban alam ha hang tu ha janjing mane jongi no stoi bagi buat kibriu ki bahasa skor handrai ondan bawan ban IT dia kasi palai pat ni lade ban yalam sakwe ke jaka tangba taru nim simlayo ngim simlayo jingbet te ngalai keren bat i pastor bat i PHI ngom pastor la dalong kumno ru iri ban yo yalam bet hakani ka janbiet to ngini ya thaulat kumno la dam syak ban te hon ladam syah ban pensawajam lungin rata itu speaker ibarat biang ya kabangin songkai te kumta ngila yalam kawai na kidong hanong stoy kawai na stan kali te bangidang yalam hangta
Layala anda beladab jingala ingi khot duai kibriu sakmat kidon katu karnegot kibriu kiwan pa duai te iwei na kita kibriu di kenthei na kenthei samla iwan hajan si ong abak sangha penduai lam ngadon ke depression iya thu tang kata yang ngadon ke depression ke bajur ngam yo thiak penmiet te hangta namar bade harus surok tengi duai la duai ngaru ngakam keli peniak harus kata tang banga suong ita i kenthei ngong la da long te ship number phone jonga ai number phone jompi nang bangi la peniak slok ban duai te kejinya seng hasi palai kumta kala dap sgi tho dieng ru ngi le ban yalam ai go yo blai ki don ki priu ki bawan ban IT ha ka sgi sajan step ngayo ya message na itahi kenthei ba adwai hasi Thursday isen di message gong bun sien ngat yang yarap yang apa ngaton ka jing ka bakrau tiga cerong ba ka message sugi te iong ba bun sien ngakwa ban peniak kana dia bun sien ngakwa ban no ya bun sien ngala sei telai pasi ho yang ka sni palai ba pidwai ngalayo jing pelai yo tiak sub bar sibien Henry kawan biang kajing artatien haka singit ho ding ben biat wan biang kajing artatien te kumta ngat mu bangan peniak no ela de ngan tiet ka bled dengan ot akti kata ka de jing ong sui tingong kong lada pilong ka balak te ngin kenduk khnang yang i haka ni gasi mentah sibet janmiet te la keli namar ba I don preng kajing tre ngong lele da pilang wai tre ma pingin saya kenduk te kumtai la yo kan kenduk ha yin maner kan be pastor te onda bangilaya slok sibun ki ai te idon sisa preng ka depression ka bakrau namar ka jing ha ka family ka jing duk ka bawan hadin bal akhlak pa juga ye ka wan ka jing syaktieng ha ka kum ka man wan ka jing syaktieng te sibun ki ai jing perkhat ki ba ka perkhat ha ka kam ka ba ka tre ru ka tre farmasi ka ngatieng yo doktor uklat ada uklat doktor ngangan nom yo kapsu ka depression ka bakrau yo ngam kwa ban yo I ka menski ngakwa ban yo I betang ya ka menmit ban menmit ru yo ngam ju yo thia te kata ka klipman I lain slok kumbasi kenta siten ai penut por ban I ban onda bat kat bangirang slok yo I ke jing pelat yo I ke jing syai ka dul khamat jungka bat harta kat bangin dadep duai ila yo ai ngai war te ikeling ong kumno bis ngo hadin ba pila yo jing slok jing duai ong ngala kelah ke jing mut jung ngam kwa syu ban peniap pila de kini ki suicidal thoughts baro ki ma jano yo te ayu yo blai ba ka si blai ba ngla dalong te wan jisen isa hampaji na nong stoi mdon kali ban wan da kejar jengai ti ong lele ngin sawan syau pi one step te kumta ila le chao yuan jisen yuan yalam rusa saud ki para jui te ki don bun ki bru batmai mensi blai hanong stoi ki bawan te ayu yo blai baka jing le jungi kam simlong le no haleluya nga perkhat ladang I postpone ya ka baladang I cancel ladang yo permission ak tu goe ka jakaru senginom la kendu ye ini ko te kadi tangkap plan ke jong blai namar ka bible ko ong kalau ka jingkemen ka bakrama beneng baladat itang iwe nong pop iwan telah ka pamuan ka kemen ka beneng ka risa ka beneng ka rejoice haleluya dikata ka dei ka testimony ya ka bang kwa ruan pensuluri pi para bangai ka boleh sibun pi lak ju duai na kata ka telang menta te yai duai ka jing duai jing pi ru kan pen em ya sibun ki men sim ko dor ublei ka ko amen. Haleluya. Yo snow yo testimony ha ni Paul in by elder Anathan ya ka jing shakri ka jong I ka jing lap ka jong I ke bu blai ule ki kamba ke bu blai ule ye ki kampla ha ka jing shakri ka jong I nam don kam ban batai de yo snow de ke bang kwa ban dong kolong tungin duai na ka benta ka jong I tai kong in duai ha ba fidan duai na ka benta ka jong I nang bo blei un yo kan ti ya ka jing em ka jong I nang bo ma I
ru ken in yo pat ya ka jing em ka bat mai khnam ba mai in phai shau jisu christ ba ka jing pat em kan long ye i bat ya ka yeng ka sem ka jong i amen Filai ban duai nak benta ka jong i hang do ba fidan duai nak benta ka jong i fila ban kli ka kerteng na elder elathan bat duai ru ye i lingba ka kerteng ka jong i de kum ta ha ka ni ka por shu la dan mano ki badon ye ka jing phla ha ka ni ka por tangkap tu kat ni sekian yang naik for la dan fila ban wan sini syakmat ban ai ye ka jing phla ha ka ni ka por ndai la daom dan yin ya nyo syakmat ye ro nyo snow ya ka tien ka jong ulai angai gom dan hakani ka por ki ban ai ye ka jing phla dai tum lelei hakani ka por ni lek no syakawei ka banta kata kalom ye ka nyo snow no ya ka tien ka jong ulai na syakri ka jong try Bible teacher Mrs. B. Kongkram. Te kom ta hakani ka por na kentu e na ka benta ka jong fi wei baro ki badan hakani ka jaka bat hang ni haja seng bat baro ki ba pet lingba kani ka live jong ni ka YouTube snap bat syak skor ya ka tien ka jong blai ka tien ka jong blai ka don ni wan pet em ka don ni wan pet khia ka don ya wan pelai lui na ka benta jong fi gospel Matthias kala nang basa khot basa kong om tang dok fu bo brium em hre ka tien baro ka blami no na ka shendur ka jong blai ka dei ni iwe ka bagi snap bat ban syak skor bat ban puliru ya ka tien ka jong blai nang bagante ya ka jingem ka jongi bat ya ka men siem ka jongi te kom ta ha ka ni ka por klam dapat slam syung IT no hai Bible teacher Mrs. B. Kongkram in siem ye ka ni ka por rong sa baro kat bai dang wan syakman tongin ai ka jing thap ti na ka bantai jong i Hallelujah. Hallelujah. Kanong na preng jong pi kemen haba pidon haga jing dorang ka jong try. Ra kik ti jong pi ai ka buram shoblay na mi tap kik ti jong i bandon buram ya ka kerteng ka jong try. Kalong ka buram yoblay nam ta gani ka step. Boblay don hapreng ka jing shikri lang jong ki khun ke jong Bible dia tu ini beliau i ban syong hakaji ro jiki kun ki jong beliau i ban syong hakaji money jiki kun ki jong isngau ya ke chidor kat jong try naru sedang jong ke shikri hakani ka step ban ingai tru bo play beteng ya ke chidor kat ju hakani ka jing shikri na ka tin ka jong play pat kum juru undar kat hakaji im jong pi baro syakta hakaji im jong pi ngai play ye pi wei ki syakri ki jong try ki para benget ki badon ki balawan lang syakani ki jiseng hakani ka step bat kum juru nam tai jong pi ki bapek na kanika live stream ki bapek ki jaka ki paper ki ba video snap ki katin jong lay ki join lang ki jiseng padu play ru unkir khu ye pi ngai play ye pi haga kerteng ke batiang tam ka jong try JISU KHRIST nong penem journey shwaya ka ban poi shikatin ka jong play ngaru ngadon ya ka wei ka jingpla ya ka ei ka bo play wale haga jingem ka jonga ata yo tam menshwa ngala kum bakla da ka bangakum yad bat kanika gate jong kanika yemani kala ot ya kanika kejar jangan nak hongdong bat kata keji ot ru kala kalong kaba jeliu pat amla show ban yad hakatu kapor ka banga sya ot nak tu katin jung kagin ngalas sedang man kalong yang scam tu bat adien kata ngala phone shilong jangan bunon sya banang toy lelam yang asya hospital bangala hap ban suksai yakini ka kecat jangan namagala long ka bajeliu ngala hap ban su ru hadi ki arsetap nyok sai sepo bat san sai se drong bakadeiru nau ni thiet khong dong tendon bak ong tin pareng kala long ka bak ham shitam para bangai kale mare ngin wan cheying shakri jong try kila wan ban duai ban namta gani ke chimpang kumjoro namagi phone ki bafile phone sngongo shisha yo play
bau bleu ai ka to anut hangi kum ki para bengai bandon ka ji smokia nam ta ki papang besitom ku blai shibon ta ki jing duai ke jompi ba ki jing kershan ke jompi nga bat nga ai ngu shi shau blai bangala ban yeng menta sngotu ya ka jing ben khia ka jong trai hallelujah I doctor ki ong le se phia ban res hado kumba arbanai nam ta ka ni ka jing nam na ka ni ki jing ot chong ka ni ka thiet khong dong jonga ring ai ngu yo blai ba ba ki jing duai ki jompi baro ling ba ki jing duai ki shikri trai na sngotu ya ka ka jing ben khia ka jong trai na to ka to ka si hallelujah hadin shitayo ngalala ban yeng lasdang banyat bat kumta menta lasdang ngalala ban kamya shisho bang sngo shishai ka kamba ka jotrai hallelujah ublay bang ishakri ulong ublay ki kamba amen blay chong ka jingpenem baru blay chong ka jingpen kia lele shibon ya ka kamba ha ka jingem ka jonga bang angetru na pleng jong pi bila mat ya shibon ki kamba ha ka jingem ka jong pi Don ru ka way ka prayer carers na iba shining star mauyong ba don hapo nong kwai ba pek ya kani ka live stream ha kani ka step don na pdeng ka jing pang ka bakta ya ka jimot perkhat jingi bat kumjuru iba don na pdeng ka jing syate jong kini ki men sim baman kren ya pi ba shining star mauyong of inget ha ka kerteng ka daw JISU JISU lang ujo menen mentash ki bang jukut JISU lang unang penem jompi JISU lang nang penkhia jompi pediang ya ka kamba ka jong try hakini ka kelemat ka pidang pek ya kani ka channel ka do nang pek ya kani ka YouTube ka kamba ka jong try kan long ha ka jingem jompi ngikum ka balangin duai na benta jompi ba shining star hakini ka kelemat pi video ya ka jing pelat ka jong try na ki syate mrau ha ki chimbot perkhat jompi bagi men simba man ki bawan ban che mrau ki chimbot perkhat jompi re ha ni ka khlemat JISU bala yak halor ka dingna bala mi pat na ka jingdam ula ban pelai lu nya pi hallelujah ngin duai ha ka kerteng ga do JISU ablay no one ha ka kerteng ga do JISU banasre banduai na tay ni ba shining star mauyong ka baidang pek ya ka YouTube ha ka ni ka step ablay traya pedeng ka tay ki jing kenrum kenram ha ki jimot perkhat jangi bat kita ki bau setan lo ban ben ha ki jimot perkhat jangi ki men sim jong ka jingdom ki men sim baman ngawan man yele persha ha ka kerteng ka do JISU banasre nga hukum ya men sim baman dengan ria na iba shining star ha ka ni ka kelama ha ka kerteng ka do JISU banasre nga hukum ya men sim jong ka jingdom men sim jong ka jimben kalmar men sim baman ki mamla ban te mrau ya ka jimot perkhat jong ba shining star ha ka ni ka kelama nga hukum ngin men kan ria shi sandan ha ka kerteng ka do JISU ka kerteng ka bahalor ka kerteng baro ba ka kerteng ka do JISU ki men sim jong ka jingdom ki bor ki son ki krai baro ki haban mi shi sandan ha ka kerteng ka do JISU nga snem ya men sim baman ba ha ka ni ka kelama men dan jakaban shong ha ka ni ka jimot perkhat jong ba shining star ha ka kerteng ka do JISU la plai lo ye ba shining star ha ka ni ka kelama ba ha ka ni ka kelama kan don ka jimbalan kan don ka jimban kya kan don ka jimbalan lo ka jong try ha ka ni ka kelama Pediangnya ke kamba ke jong try ha ka jingem jompi ba shining star pediangnya ke jimbalan jong try ha ka jimot perkhat jompi pinlong normal lah ka kerteng ka do JISU na ba ka snamu JISU kan tam na dukle ha do ki shimpya ke jat jompi ban om don ka bala ban yeleng ban ye yang persyabat ka kerteng ka do JISU na mangi beno ki sud ha ka kerteng ka do JISU ni beno ki men simbaman ha ka kerteng ka do JISU ni beno ki jipang ki jistam ha ka kerteng ka do JISU ban ni pelai lo ye ka jiman kia ka jong try kan long ka mechapi ba shining star ha ka ni ka khlemat pin pio ye ka jim pelai ka jong try pelai lo ye pi ha ka kerteng ka do JISU amen bat speaker ba pinang ngap ik tin jong play ro ka ni ka step kabor ka jong try kan tu ye pi bangi kwa ru ya ba pin yo ba pin pha biang ka man se ka e bo play ula le ha ka jing em ka jong pi
Ini phai no ban ngana ka tin ka jong blay ka bang kwa ban man ra pedeng jong pi ha ka ni ka step phai ban ngana ka shiti ka jong juda ka shiti ka jong juda udon tang ka wei ka shiti tong ini apet ha ka ni ka step na ka shiti ka jong juda ka de khot ka ba arpo hadu ka ba arpulai ka shiti ujuda udon tangway ka lanong ka dekot ka ba arpo hadu ka arpulai jom ini puli ya kani ka benta na ka tin ka jonglay henry ma phi ko heba e haba phi te yala de ha kata ka jinget ka ba khuj tam jong phi da ka ba phi ai duai how men si ba khuj to phin rino yala de ha ke jinget ku blai da ka ba khmi da ka ba ap khmi her ya ka ta ka ji isnai u Jesus Christ ba try jungi sha ka jingem bam jungun te Yakiway shisha to pile isnay dak ba penya pher henry kiway pat to pin em dak ba kini kan thet yaki na gading ba yakiway pat to isnay dak ji shakti dak ba shon wat ya kata ka jing phong ya ka bala pinbet jinget na ka jong ka do kani kalong ka tin ka jong blay kabang kwa ban wan rahap deng jongpi ki para baget ki badon hakini ga jaga ba kumjo nam ta jongpi ki basngap nam ba kini ga YouTube channel jong balan ka khubor lani ka topic kabang kwa ban bo subject kabang yong hakini ga step nam ba kini ga BYNTA lemba kini ga context kabang la puli ka kwa ban wan ra ya ka subject kabang ka jinget BASKHEM how Jesus Christ na benta ka jingim jongfi ka jinget BASKHEM how Jesus Christ na benta ka jingim jongfi kalaban long na benta ka jingim bom jukut ka jimpenem ka bau try na bang isno tu bom don da ka way pat kalenti balaban penem ya ka jingim ka jongfi dei tang Jesus Christ ken let's say kalaban long hapdeng ki jingat lenti jongpi ki sakma jongpi na ki ya lenti na utrai la dari phai biang shu Jesus Christ hakani ka step on pentamai on restore biang but on rapat ya ki shaman sim jongpi ba utrai le se bila don deng ki satu shat thi ko ba satang la tu no ya ki ta ki sok na phi ya ki kmen ka utrai ki jim jongpi sashi sien pa utrai ba la ki jingai BASKHEM jongpi au Jesus Christ hakini ke keleman kat ba pinas ngap ye ka tin ka jong blay unai ke jing sok ye pi blay unai pa si sien ke jing kemen apli u blay unai pa ke jing kermen ha ke jing em ka jong pi le se pila du no ya kata ke jing ka jing kia ha ka med ke jong pi ban hakini ke step utran wan rapat ya ke jing pen kia ha ka med ke jong pi diam ye ke jing pen kia da ke jing e jong pi how Jesus Christ Kenyan ni kwa ban pai ko chapang ne ujuda habo tho ya keni ke shiti ujuda ude shipara ba Jacob ba ude ru upara jo Jesus Christ hakato ulo tho ya keni ke shiti sha kita ki para banget lani sha kita ki riukut haga balang ka ba meningkong Hakapor hadin bala rom no yo jisu ujuda hakapor ka ba meningkong umpat la ba ban smoto syapang kaniga syapang ni jisu lamne syapang ban nganong syapang kata ba ya kata ke jinglong blai ke jo jisu watau dai shipara umpat la ban smoto ba syapang kaniga ministry ke jo jisu Paudan Simon kita kicing kita mah ke jemut berkaju Henry hadin bau le yo i
bakumno bau Jisu ula kiu halor ka dipna kumno kata ke jing yak pakordet ka jong Jisu halor ka dipna bat kumno ba kila shok benya u bala sempat benya u bat u priu bam don ka nuno ka jing tok bria ha ka jingem ka jong la sempat ya u la shok benya u bala le benya u Jisu bala ta ikato no jong juda Bahadin bagilah penyap ya Jisu klem dah. Belaban pong ya pan senyat syak halor ke clear jauh. La penyap ya la tap ya Andreu Jisu cun sak hake jing tap. Baula mipat hake nake jing tap hake sengi ke balai. Bakata kalau pen skem Jisu ya ke jinget ke jauh juda. Banong shisha bau Jisu shisha ubangangai. Udah kun jauh play Hallelujah. Ulang kun belai bu nama amdan way pat balaban mi pat naga jingtep like Jesus Christ. Kani kalapan scam ya ke jinget ke jauh juda. Dabo yo I daki kemat ke jauh. Dabo yo shem shisha yo no Jesus Christ ke jingem jauh. Baga pelong yo baun long uba syerhem nam tau Jesus Christ. Ban flash bang Jesus Christ. Ban ya toro ban tok ya gani ke shiti shaki par bangai haga to kapor. Bala ya tore ni juda wong kumni. Bahaga to kapor hadin bau Jisu ula mi na ke ula mi pat na ke jingta kiu shipne. Riu kila don kila ngai ki senran kila yalap yo Jisu don shibon kiba la kala bamot bat kila priang yo Jisu bat kila yai ne bau Jisu henry hakum kata kapor kadon ka jingikai ke babakla kadon kita ki nohikai ki ba lamler ki ba mi hakita ki por namar ki I bakini ki priu kila sedang ban nget ya ke jimi pat ka jong Jisu ngai sepang kata ke jing pedem badai tang hau Jesus Christ kimi kini kinong hikai ki balam ler kinong hikai ki basyukur baktin pareng koong ki kita ke jing hikai jong kenika gnotik kesen lane ke jing hikai ki babaklah hakita kapor ban persya syapang udah Jisu ban len syapang kata ke jing yak bagi jing ipat ke jauh Jisu ban len syapang kita ke jinglong try bat ke jinglong kenrat ke jauh Jisu kimi sipon kinong hikai kiba parsian ong ka bai bu juda ong kiba parsian la depi bai hake de khot na du ka lai ter ong bau kita ki priu kiba parsian hai ba basau ba syapo bat kiba la kenthok lupa ka mensim kenang syakani ke jing penrem Briu ki bam briu belai ki babal penkala ya ke jing ai you belai jongi sha ka jing le jaklia stang ban hikai ya kita bol haba ka palang ka stang ban ki mi ro kum kini ki briu ki balang kin hikai ki balam ler ki no hikai ki bashkor ka ban pentok pria ya kata ka ministry ke dau Jesus Christ ban pentok pria ya ke jingai yo Jesus Christ ban let percaya yo Jesus lane ya ka ban ya tok percaya yo Jesus ban Jesus mishim lami pan wat nam ngai kita ki priu ki bam priu blai ki bam mi ha kita ki sngi ban kan tok percaya syapang ke jingai yo Jesus Christ kalong shisha kai ke ba haba don kum kini ki priu ki ban kren percaya Jisu ban nyemla ban len wat hakum kini ki sngiru ki ba menta ngi ba don ke ba ki don kita ki priu ki bam riu belai ki priu ki ba ya le percaya kum no ban penduk pendam no ya ke kerteng ke dau Jisu ban penduk pendam no ya ke jingai ke dau Jisu lane ban pen snow tu bak lagi ban ra no iki na ke jingai besisha ya Jisu syaki ki kamkai lane ki bom ya day bat ke jingai ke basisha le tu yang ngiru le se ngat le se ba pilaban pe lemba ki YouTube dah kini kisi kidon shibon ki jingi kai ki ba len shapang Jisu ke jinglong blay ke jauh Jisu dan ki ba len shapang ke jing mi pat ke jauh Jisu
Don ruta kini ki mensimso ki mi hene kisni ya ban pendam no ya ka kerteng ka dau Jisu. Dai na ka tau ma juda ulang ham lupa ya ki para bangen. Banok pencak skor wong. Hakadekot ka ba? Hakadekot ka ba kan nyawong henrei ma pi ka ba it ko hep ba it tukan mau ya takitin ya ka bala ya tulapa dan ki apostol Jesus Christ ubau try juni. Ko ki banget ko ki hep it au juda kan mau. Ya ka ai ki hikai ba ki apostol ki la hikai ya pi. Kay ka ba pilangan hau neu Jisu wat nom syak ken ya ka ban penyalam baklano ya kata ke jinget hau neu Jisu ki priu ki laban keren ban ya ka kerteng ga dau Jisu ki priu ki laban nom ngai ya ka kerteng ga dau Jisu henrengan ya to ya pi ha ka ni kasta bau Jisu ulang ukun jo ublai ba em. Hallelujah. Lada don lada pikren ben katno lada pilen katno ka jing shisha kanong ka jing shisha obla ban pendono ya kata ka jing long blai ki dau Jesus Christ. Hallelujah. Ulong kun jong blai ba em ulong nong penem ulong nong siuspa ulong nong penkia ulong nong pelai lud ya ke jingim jonga pada ke jingim ka jong pi. Hallelujah. Kajing kermen yang ngapa dia pi datang hau neu Jisu. Hallelujah. Na kata-kata juda wong namar kata hakan kat pa arpo ka bentang dan santeli ki point hakini ka bentang ka malay puli na duka long ka pa arpo duka arpulai. Na ko ban ra iki south li ki point ki ba pinla ban kam snowto hakini ka step. Kapoin ka banding kong ka bau judawan hadukot pa arpo day yala di haka jinget ka bakui. Hallelujah. Day yala di haka jinget ka bakui how Jesus Christ nginom laban day ya ka jinget jungi hanu nginom laban bo ya ka jishanya jungi hanu Henry ke shania jungi bat ke jingai jungi kalong tang hau Jesus Christ balong kun jong ublay ubah klik tang e. Hallelujah. Hallelujah. Lada pibo ke jing shania lada pibo ke jing kermen haki briu ladi hanono hagwe ke snian sa fail. Henry ba pibo ke jing shania bat ke jingai BASKHEM jong pi hau neu Jesus Christ. Don bala ban kelemo ya kata ke jingai ke jompi. Hallelujah. Jesus Christ udah Jesus Christ. Jesus Christ ulang kono bleiben. Jesus Christ la pau ya nado ka pameningkong. Ke jing tau ya ka beneng badi ka pertai. Baru Jesus Christ pau hado ka bakado ke jing sunshine ya ka pertai. Na kata dau Jesus wong ngalong mga alpha ngalong mga omega. Hallelujah. Ngalong mga wasdang ban ngalong mga ubakado. Omdon bala ban yeng baru Jisu. Nga iet ban keren siya pang gagerteng ga daw Jisu. Na mga snoto mga keren ya gagerteng ga daw Jisu. Gibor giksoy gikreng gihapan dem krop ha gagerteng ga daw Jisu. Gibor gichimpang ga jisitang gihapan ken ria ha gagerteng ga daw Jisu. Gibor ga jingdo jingkermen gibawan ngat depression lani anxiety lani nono gibawan manta gijimot perkat gibriu gihapan ken ria ha gagerteng ga daw Jisu. Na baka don ka jing pelaj lut hakani ka kerteng ka ba ka kerteng ka ba don bor ka kerteng ka ba long halor ki kerteng baro. Hallelujah. Na kata ka daw BASKHEM ya ka jingai jong pi how Jesus Christ kilaban wa don shibon ki jing kendo ha ka jingem pilaban ni kendo shibon ki jinge pilaban ni kendo shibon ki jiale pilaban ni kendo shibon kita kibalaban ban kang lat no ya kata ka jingai Henry ke ke baka kecin jong belai ke baka snow tu baka long ke baka shisha ke long ke baka yang skem haka kerteng ke daun Jisu. Hallelujah.
kwa ye pi ba pin respond ba pi on amen but hallelujah kat pen scam bagi bor ki soi ke tu jong ki ha ban knyo ha ke kerteng ga do jisu hallelujah kata ga de bi ha ban yo pen blin ha ke ji seng ha ba manu manu kren pi so tu ba ka de ha ba pi ong amen kamot pi ong ho oi hallelujah he oi ba pi priang ya kata ga ji shisha haka men sim jong pi haka jing em jong pi ba ke jimut perhat jong pi ba kata kan long ke jing em ya pi kata kan long ka bor ya pi kata kan long ke jing men kia ya ka met ka jong pi hallelujah kata ka de ka e ka ba pi hapan sloto ba kani ka long ka kerteng ka do jisu ba om don ka wei pat ka kerteng ka bala ban pen em yo briu na ka pok de tang ka kerteng ka do jisu kerteng ke bahalor ke kerteng baru bagi kau siu baru kindem krop bau celin baru pula bau jisu lau try hallelujah na kata tahu ke jinget jongpi ke jinget jonga kan long ke BASKHEM how new JISU KHRIST hallelujah kani ke long ke ke bagi yo i na ke kecil ke jong blay Baka BYNTA ka baar ka bang impact hakani ka konteks ka bang ala puli ka BYNTA ka baar ka point ka baar ka om da ka bayay duway ha umen sim bakoy BASKHEM ya ka jingan jong piyaw JISU KHRIST bat ka baar pinyay duway ha umen sim bakoy banget kidon kam shisha yo men sim bakut haka jingem ga jongi ngadon kam banang dak shishu do men sim bakut jong blay men sim bakut blay ndai tang ban shi pen ki tang na jrong don kam bandang ngam hauni men sim bakut jong blay hallelujah kat pa pinang ngam ho men sim bakut jong blay hang ta pin snow ya kata ka jing kemen haka jingem ga jong pi pin snow ya kata ke jia jan jong pi badu blay pin snow tu shisha ba pi yai halor ki ji e haka ji em ga jong pi na kata ka dau ju da wong duai ha umen sim ba ku jong blay la dam don umen sim ba ku jong blay ka jing long ji em jong pi ka ter khong ka jing long ji em men sim jong a kan ter khong la dang ngim don yo umen sim ba ku jong blay hallelujah upol ukentui bangai dom duai hage jing shampa duai ru haumen sim ba ko jong play to long ma pi ki bala dap da umen sim ba ko jong play hallelujah ka balang ka baem ka de ka balang ka bala yalang no da umen sim ba ko jong play kalong ka balang ka bas ngau thu ya ke jing tray ke jong men sim ba ko jong play ka balang ka bas ngau thu shisha ya ke ji alam ga jong men sim ba ko jong play but ha ke jing em jong pi to long ki bala yalam no da umen sim ba ko jong play hapdeng ki confusion ha ke jing em ka jong pi teng pim ngau thu ke e ba pin ji kani ka bangan jin ya ka badai ni ka bombay ka don shibun ka pim snow tu henry ha ba pi don yo no man sim ba ko jong blay un direct ye pi pon ko kun to jin ya kani ka badai hallelujah bakata kanam long ka jin babe la ni kanam long ka failure ha ka jing em ka jong pi ha bo man sim ba ko jong blay u ya lam ya ka jing em ka jong pi dai na kata ka tao Bible long kita kibaya lam do man sim ba ku jong blay kita ken ki long ki khun ki jong blay kibala priam yo jisu la ai body ki ba long ki khun ki jong blay ba kibala lam do man sim ba ku jong blay ki long ki khun ki jong blay hallelujah ngai pa ma pi long ki ba don hakani ka kamra pi long kita ki khun ki jong blay hallelujah pim don a ya ka jing artatin ba pilong ki kun lesi da don pring jong pi bidang snow artatin kani ka long ka por jong pi ba pin bet ya ka jing em jong pi ban pen long ya la di ukun la ni ka kun ka jong blay ha ka jing em ka jong pi piwana ka ni ka jaka kam dai ta ka jing char re ka de ka plan ka jong blay ban pen mai pat ka jing em jong pi ka de ka plan ka jong blay ban pen em
jong pi usno thu e ke jing terkhong ha ke jing lo men sim jong pi usno thu ya kata ke e ke ba plus dang ba kemano no try e ke jing em ka jong pi baru kuat ke ban rapat ye pi sha kata ke jing shaman sim ke batmai ke jing dei ba jan bat ublai bat kata kalong ke jing dei bat umen sim ba khu jong ublai hallelujah ngiyo i biang hakini ke por jau juda ke bo tho ye ke ni ke shiti ki don shi bon ki ba ki priu ki mi hakum kita ki por ban pen tho pria ye ka balang ka jau jisu Christ ban pen tho pria ye ka kerteng ka jau jisu baru ne baru juda ule tho kan shapang bau ne ublay uba em ublay bagi syakri ulang ublay uba bishar ha amen baru ublay uba jure yanu henry udang yesha slam shwa ke jing bishar ke jong shwa ke jing bitar ke jong udang yesha slam daka dono jong ke jing ye ban ra yo briu sha ke jing kala ke bamot bashisha ban ra yo briu sha ke jing tep yo jisu Christ ke munong penem ban ra yo briu sha ke jing ngat bashisha how ne jisu Christ na kata kadau teng ki priu ki le hala ki jong ki man ha ki jong ka man ko minisi malai kam jia ke ek besliu iki nama bau play udang don ha ka por lan ka ya jong ka bau play ka la ban ra ke chi penin ba ka chi ke jong play ba ji snai jong play kanang don ha ka chi em ka jong priu henry kan don ka por bau play wan bisha ha Bible juda wong kumno kumba kai ka bau blay la le hakapor blay la ji ki kon Israel na ka hakatu kala nong pinyo i kumno ba ki kon Israel kila mi na ring Egypt ban poi sheri kanan hakal leadership la ne ke jalam jong Moses don pade ba ki kon Israel kila phai di no now blay hakke ji ya den ti jogi bau juda wong bau play la pencot no iki don nama bagi keren ben don nam ta bagi tre ban bagi tre ya ka ban bagi sedang ban mane play tau la ne ban pai no ski way ki way ba ki play bakala ka cing pencot ka jong play kalangat ya ki cudar wong kumno wat ya kini ki angel ki akabam ki angel ki bali le persya ya play hakapor ka ba meningkong play simlare ban shop no iki syakata ka tliu ka ba dum tliu pat shiteng ne ki kala long kita Lucifer ni setan hakini kesi ban penshoy ki briu hakaperthai hakini kesi play chuni ulang play ba bishar ha penban udang ai ka lat ka lenti nama utak na ke ji e ba ke ji isnei baru ai kata ka lat ba ki briu kin kla ko mot ba kin pai show play badai na kata ka dau ujuda ukren maham ru ye ki banget hakani ka por ban smoto ru bam dai ban shu shim ka bu ye kata ka ji la spon ka jong play ban shim ka bu ye kata ka ji e ba ke ji isnei ka jong play Henry wala katar ni hapan snow tu ko ki bagai hapan snow tu walau play long ba it play blesbon play bedap ta ki snai Henry kan don kapor ba play tu long play ba bisha ha ya kata ke e ke ba ubriu la le na kata ka dau shwa banwan ke jimishar la ni shwa banwan ke jimitar ke jo play don kam ken ban pen bed ke chingem don kam ken ban one show dry Daka jing kelapa mut ban pai show dry. Bahkan you hakani ka benta ka ba ar ka ba kren sepang ka jing dap jong men sim ba kui. Haka jingem ka jongi ban ya lam ya ka jingem men sim jongi gidon kam ken ban long ki bala dap tau men sim ba kui. U JISU snow to ba ki bangai la haki senran ba
jungki banyalam ya ke jing shisha ya ke shaka jing shisha baro haga gospel ke jong Yohanes kala nong ka bakhat saw ba ka record ka bakhat nyo ka ongkum ni khat riu bakhat nyo Jisu keren ya ke ni ke kentin bong ngaru ngan duai yo pa tun aya pi wei pat unong pentingen bau nyo yang sa lem bat pi hala kerja yo mensim ka jing shisha ken yo ba ka perthai kam laban pediang na ba kam yo i lem ne kam i tho yo u henrei pi tho yo u namar u yai sa bat pi ulong ru ha pi Jisu snow to yaki senran usnow to yaki bangai balada kimlong ki bala dakdo mensim kimlong ki bala pediang yo mensim bakut le sekin sya ya lam bakla no haga jing em jongki haga jinget jongki na kata da wong asmokia nam ta jongpi wang ala haban lek no na kan ni ka pertai henringan pa yo mensim bakut jong blai bau yo syong sa hapo jongpi haleluya bau Jisu la le kan ya kata ula pa kan yo mensim bakut banyak trailan bat ngaban mapi ngidon yo mensim bako jomble haleluya pidon yo mensim bako jomble bat shushu haga dekat ka ba ar punyo ka ong ni ar riu hen riu tau nong pentengen mensim bako ba paun pa haga kerteng jonga utaken unikai pike baro baru penken mau ya pike baro ka bangala ong hapi Jisu ong abangan pa yo ni mensim bakui utaken un penken mau utaken unikai pi ba utaken unya tho ya ke baro ki baraja bari ke baro ki bansawan haleluya u Jisu la se ladi baun play ladi kalong ka ba ka no bagi priu kin snow tho ladi ka no bagi priu kin priang ya kata ke jing pla ka jau Jisu Hoi ke don ke jia trelang jong blai pa blai kun ba blai men se bakut nado basdam patau ya ka pertai hado ka bakut jong ka pertai hadre ba Jisu un pentikna ya la de ban pen shisha la de kalong ka ba ban ai ya ka tes ban pen shisha si ke pri henre u ong pa yo men se bakut ba un pen kdo un pen don burom ya un pen kan mau ya ke ba mala de unle ke nam ta ka buram ka jonga haleluya deina kata ka dau gidon kam kai ya uni mensi bakut hakal nong ka bakhat riu ka gospel ka jong Yohanes ka de ong bono hakal ka ta pragong ti ondalawan ma un penkendo ya ka perthai syapang ka pop syapang ka hok syapang ka jimisade ba syapang ka pop ti na ba kimngai hanga ba syapang ka hok dabangan select no shopa jonga but pim shu ishu yanga syapang kata ke jimisade na bala penrem yo sim jonga ni ke perthai ngadang don shibun ke ru ban ongapi henre pimla ban sha yaki menta henre ondau lawan ma u mensim ka jishishaken unya lam ya pi syake jishisha baro namar unam keren naladi henre ke ru kat ba unyo sngaun keren ba pen pau ya pi ya ke ru kiban sawan un pendon buram yanga na ba un shem ka jonga ba un pen pau hapi ke baro kat ba pau don kilong ki jonga namar kata ngaong ba un shem na ka jonga ba un pen pau hapi uni ka yo mensim ba ku Jisu ong oba un wan un pen kendo ya ka perthai syapang ka pop ka hok pat ka jimishari dei na kata ka dau ngidon kam ya mensim ba ku jomplay haleluya ka jingtrei jongi ka long limited na dangim don yo mensim ba ku jomplay ngisngau tenat ka testimony ba i aldai ai amen tagasta baka taka briu shua ya ka bakan penyap no ya di andre mensi baku jomlei ukta ka do no jongka amen ukta ka do no jongka dei kataken ka pen step ya ka jingtrei ka mamai ngi la singim tep ya ka jing kendo jong ka ta ka briu andre mensi baku jomlei yo i haleluya
bau ketak ke dok no jang kata ke beliau pakanan pai show JISU ban pediang ya kata ke ya JISU KHRIST dak ke jingkela buat basisha amen mensi bakoi gidon kam bah kini gesi gidon kam ha kini ke ya jong ke jingte bok no yu mensi bakoi jong play baki bangai kin siong ang dan kam yu mensi jom try nya buram ke jing tray ke jom mensi bakoi jom pendap yang atrai do mensi bakoi jom hikai yang ado mensi bakoi jom nam long tang hasla ko mga ong Henry ud pinang ngam ha ke jing tray ke jom mensi bakoi jom Pina snow to shisha wat hapiyat harum hanai pi snow to bau mensi bakoi jom le kudo ya ke jing en jom pilong paralok bau ne mensi bakoi jom le katakan pentingan ya pi katakan pen slur ya pi katakan wan ra ya pi ya katakan jing sok ha ke jing em ga jom pi tang kita ki bana mat ki snow to hadokat no ka jing kodor ka jong mensi bakoi jom le ha ke jing em ga jom pi dai na kata dau niong batin ba pila pedam yo try pila pen baptis dak ba pen ngam ba petak ki pop jom pi bat pedang ru yo mensi bakoi jom le ban ya lam me ke jing shisha u ban pen khoi ban pen gentang ya pi ba pin em ke jing em ke bakoi ke ba gentang nama na le ka du ka pop ku do wi pi nong ko khon kani ka le ka kam le ka ba pin fen le pen bet no ya la ka jong ka jing em da pi ngai no tra nong ko khon hatep ba pim dei ban jingai no tra pim dei ban jingai na ke ji san lang jong gi khon na ma ngatep ba pilong kodor ka ma jong le pen bet ke ji em jong pi don ke ji dei ba em ban utra don ke ji dei ba em ban ble uni ke ulong men sim ba ko jong ble ban kren man ka klep mat ha ka ji em ka jong pi hallelujah kata ka lo ke e ke bang yu i ba men sim ba ko jong ble ru ai boring i ya ka bang in shakri yo try uban slek ba Bible ko ba men sim ba ko jong ble pen slek kan yani om da ki jingla jongi om da ka bor ka jongi om da ki start om da ki champagne ka jongi Henry de da ka bor ka jong men si ba ko jong play hallelujah kata ka de ka badon ka baru men si ba ko jong play ula tray ru na do ka bor ka testament ka bare dai ban om ba men si ba ko jong play udat tang ki ni ki ya hoi menta gade ka jing te yarno ki jing te bok do men si ba ko jong play Henry men si ba ko jong play la tray na do ka testament ka bare na do ba thau yi ka patai play pa play ko men si ba ko ki tray lang kini balong lai hawe ki tray nang na do ka pa mening kom barang kwa barang ra ye pi ye ka we ka jing ka khana ka tin ka jong play ba kuno mo men si ba ko jong play u tray ha ka hawe briu ha ka Bible ba la pen kala ye ka donor ka jong laya to yang ni haga kitab kinong bishar kala nong ka bah riu ngan sia to ye pi syapang liu Gideon kum no bo man si mutrai u pendak yo Gideon u neu Gideon le to ba hakum kata ka por kini ki Israel kila le halenong kitab no bishar kala nong ka bah riu banyo ni riu banyo ba kini ki Israel kila le ya kata ba sniu ka ma chong lay mama nak ta ke jing le sneu jongki baka pop ke bakila le ma jong blai u blai ula ai no ye ki ha ke ti jongki nong shon ha ke ti jongki nong median ha ke ti jongki amar bakini ki nong median ki nong mane yo blai bal kini ki amar ki nong median ki ni mane yo blai bal blai tha bakila le John bor ha ka ta ka ha ka ri Israel te ka por baka Bible ke to ye ki ka kum haba kini ki kon Israel kila kidon apne ke ji shakti ke bakra namar ke jingle don bor jo kini ki nong shon jo kini ki nong median jo kini ki nong amar haba ki thong jing thong ki Israel kini ki lemno ki wan ban penja haba ki ti ki tliu ki wan ban pen pra bagi kini ki masi lane ki kini ki jingri jingdok jongki ki le don bor bagi kon Israel kidon apne ke ji shakti ke bakra balai namar bakila phaide na oblay namar bakila le sprsha yo oblay namar bakila le basni wa kama joblay padu oblay ula jingai no anaki
Ula ai ti no iki hakikti jong kinong shon. Kalong kaji shisha ka bakrao. Lada ngile kai baru play. Ngile jingai baru play. Ngile jingai na kaji shikri. Ngile jingai na kaji mane. Play un kendriano. Baru nong shon man mantur. Hallelujah. Uman mantur cuma kaji nak tak dau. Kan mat kawai kaji nge hadin kawai kaji nang no pim tip na balik kau kerja kau ni. Nasi bisau balik kerja kau ni. Hendak kan mau. Yo let's see kadai kaji let's sting now play. Kaji let kiat now play. Lani kata kaji jingai no play. Bau nong shun wan ye kebatur ma ha kaji em ka jauh breu. Hallelujah. But hanging yo kikun Israel kila jagum ta. Bala jo le to bala don kaji shakti ke bakrau kimla sho but kikle kino kikun Israel. Baru play la pa yo angel jotra yo prophet barong kile show Gideon Gideon ulong kena uba shifting ubam dan kataka dono jong ka jislur ong kile barong prophet jong play la lain ong kami play ula jet ya mego Gideon paminiala persya kini kinong shun kinong median ban kinong armor Gideon ulang kendit trek wow kuno kumta Wang bau angel jong try wang bau hakat aga por Gideon udang dona pedeng kata ke jing shock kau how bat kata ke jing babel ko ang bau don pedeng udang shock kau hakat aga jaga kem umso umdei bau don hakat ma udang puri ya lagi how udang don hakat ke jing shock kau hakat aga jaga kem umso ang ka bible Henry angel jong try lawan ban pau Gideon Banak mi la jid ya me, ba me ne ban yeng, ngan ai ke jislor ya me, ba mi la ban yeng, ban yele persya, ya kini kinong Midian, ba kinong Amar, kin ya hakti jong me. U Gideon na yo snow ya gatau la kanyo shishu. Kum no biang kumta. Kum no ang kumta, la da de mo play la da ringkat bat ni, le singin nganam ja kum ni kumangi ja. Menta, bala syak kini lot ki jingdon jingem jingi, la syak le teng na kini kinong shun. Ngamla ban shim ya kata lani ngamla ban pediang ya kata angel jong try la jek ya meti Gideon to yeng to lamran ba we don't have ngadang shifting nga shifting kini kinong Midian nga shifting kini kinong Amor nga shifting ye kunama kilale mangyo kuno ba ublay shim la don ringkat baki badai na kata kadaw ni suffer lani ni kendo abdeng kini kijingye try la ong biang ya Gideon barang tu yeng dei maming la jid ya me ban pelat ngo ya me gikon Israel nakakti jong kinong Midian Gideon ong kumno hatu jid ya ngana ka jong na ka ngulong baretap na ka yeng ka jong ngadok ngamdon ka ji syampang ngamdon ka ji sauto syapang ka tma ngamdon ka ji tep kumunong yalam hatu jid ya ngamo Balem jid ki way hato jid yang ana kanika kur ke cuma nak tribe manesa ka dong beretam nak jad kur lane ka tribe to Israel hato jid no yang ula po sipon ki jingkeli how blay how angel jam try Henry ka ke bang yo ha ka dikot ka ba live sound real live sound ko kumni Henry man sim to try ula wan how Gideon bala put Roy. Hallelujah. Apo man sim jong play la wan ho Gideon kala penki ya ka dono jong Gideon. Kabau hapan yo persya. Banyele persya ya kini nong shun ki jong. Amen. Maka Bible dia to yang ikong. Bau play la penki ya ka dono jong Gideon. Bad lang ba kita ke jing yele tma jong Gideon play la pen slay Gideon. Bad ke jing shlor ke bau play la ai pada Gideon. Ula bad peniyap lot ya kita ki nong shun da ka white lang. Bad peniyap no ya kita ki nong Midian. Bad peniyap no ya kita ki Amor. Bad peniyap no ya kita ki bad penjat no ya kita ki play bal. Padu play la syam ka jing sngobha how Gideon. Katakin kadai ke ai ke play la penslay o Gideon do men sim ba ko jong play bar ha ke ji shakri jong ba jong piro ha ba gi don yo men sim jong try
kawan ke jishur ban pek ikin nong shur bagi la ban pen kelon om dak ke jingla jongi Henry dak bor ka jong utrai hallelujah tena kata ka jauh wat nom red nan sin wat nom do jing kermen wat dom ngam la ban le Henry haba piton yo men sim jong ble men sim jong ble un ai ke jing jok tma ha ka yin ka sem ka jong pi lani ha ka shnong ka thau lani ha ka dulu ke jing kan do ha ka jing em jong pi un ai ken ya kata ka jing jok tma kani kalong ka benta ka baar ba ka benta ka balang ni pet yang na kani ka shiti ka jong juda na ka shiti ka jong juda ni pa yang ka benta ka balai ka bangin ya pet hang ni kalong ha ka der ka ba tu pin rino yaladi ha ka jingi ju blai dak ba akmi her ya ka ta ka ji sneu Jesus Christ ubara ba try jungi sha ka jing em bom ju good ka benta ka balai ka bangin i bong tu rino yaladi ha ka jingi ju blai da akmi yo Jesus Christ sha ka jing em bom ju good amen haba pila priang yo Jesus Christ la nget yo Jesus Christ pila don yo men simba ko jong blai ko wei pat ka benta ko juda wong rino yaladi kan ma ba pin rino yaladi haka jing e ka jong blai barabor ban bo yaladi haka ta ka covering ka jong blai barabor ban smoto yaladi ba pin don haka presence ka jong blai hallelujah kani galong ka badak bak mihir ya ka ji sneu Jesus Christ shaka ji embom jukut ban kan mau ken ya ka ta ka ji embom jukut ka bo bleu la ai pi la ma de ka ji penem da ba pedang yo Jesus Christ ban bat khak ya ka ji embom jukut ka bo try la ai pi ka Bible ge to ya new Paul to ha ka shiti jong u shakino Timothy kalau nong kesiti beningkong kalau nong benrio baka dekat ke bakat argong tumen bakak ia kecing bom jukut syaka bala kot ya me bat mela plai kecing pla hakmat bon kisaki bakak ia kecing bom jukut haleluya bakak ia kecing bom kan mau ia kecing bom jukut ke prau ai api dak bapi priang yo Jesus Christ Bapi PHI sekadip na ga jong Jesus Christ. Haba bila sngau tu la map yaki pom jungi bat khak wat lek kai bat ka jingin bom jukut. Kadang ka wei ka ji tu kana ka ong ba. Doni wei bengen de bat ni wei bat yo. Yong yo pastor yong ko pastor menta de kam le ji seng shu yong balai. Namar balai ngapet tu banget kilong kum tu. Kipet ngai ke jing duna hau tu ngai ke jing nau no yalam ngai jing duna ke para pergi don shu ke ji ke don shu ke ji ya sngau tenat na tengam le ji seng shu ngam ko ashu le ji seng ngam ka on phai di no ta pastor long ko kun ke ego perkhat ka long bakla balai pi pet chi ki brio balai pi perkhat ke jing pedem ga jong trai ha ke ji em ga jong yo em nga tengah pet chi ki brio nama gam ngami tenat yo tu ngami tenat ikat tu ke jing long jing em stangan pe ibreu bat wong ngam tre le jesen shu pastor le is lock ba we ke si wong pastor ku ko wan chani shem ya ka om ka klat pendak ya ka om ka klat bat yai na do na tu ke jaka ba bisho bat nom pen hot ya ke ni ka om na ka klat ka ba pi bat bat itai kena yong kumnu ngana ban penam penhoi ong em pin bat baik khat ha kata keti ke jong pi bat na do nang tu wan shadow shini pulpe barita ikena ilawa ila shem ta ka ha kata ka klat ba ila ya thik ba kata ke jing ya thik jong i kalem nu i pen i concentrate ya kata ka ba pastor ong ban nam penhoi ha kata ka klat ba ila ya jai kempet sikadiang kempet syakaman ba di pet syakathong ka bo paso ong wan rakshani ba hado ka bakut ila poi hakata hag pulpet bo paso udan ba da pet shisha i kempen hot ye kata ka
Boy pastor ong kumno pala ban penhot ya kani ka ong nama pastor pi ong yang awat penhot di ngabat khak ya ni ka kelas kebat khak ya ni ka ya kani ka kelak kebadon ka ngampek syuk syakadiang ba syakaman ngeri ya ka pangalala pan poi bakanam penhot ya kani ka boy pastor ong kabadai kin kun kata nama lada pipet sikibriu, lada pipet berak bakan iko pipet sikibriu. Katu ko kan hot no nak kelat ke jompi. Henry ba pi concentrate ya kata ko haka kelat ke jompi. Pipet sikadiang pipet sikaman. Pipet bet syau ta bala khot ye pi. Badai kata kin kawan ra ke jing job ke jing jompi. Haleluya. Pipet sikibriu, pipet sikajing khot ke jompi. Haleluya. Pipet sikata pisngo tu piri kendong ya kata kecik penem kau terang la ayah pi deh hantar ke pilaban yo ya kecik job haga jingim haleluya kata kalong kaba pihaban sudu kata kalong ke kebau play udang kam yang ngaba ya pi bangin snow tu banri no ya kata kecik ke job play banri no ya kata kecik bom jukut kau JISU KHRIST la ayah bamdai ban penhot, bamdai ban penja, bamdai ban bahkan dono nak KGM gajami. Isngau tu double khot ini bangin yang ini hadu kabakon, bau tau long ublay. Haleluya. Ban kebenta kebasau kabang kuat nani ko. Kebenta kebasau ban hakiri khot kebaar fulai ko. Henry yang way pat to pen em dah kebakini kan tet yaki nak ding. Haleluya. Apabila don ya jingat hau JISU KHRIST. Pidon yo man say bakoi. Piri ya ke jing penem ga jong trai pi pat khak ya ke jing penem ga jong trai. Kawai patru kini kentet ya ki men sim na ka tu jong ting. Haleluya. Katakan ke jing khot ga jong blai. Katakan ke jing tumu ga jong blai bo blai penem yang ngaba di pi. Kabangi haban snotu ru ya ke jing kodor jong ki way pat ki mensi namang itep ba ki mensi ba kodor ki mare syaka dujong ki mare sedan pun shoy usodan yole dan bor kumno ban kni no ye ki ban pen kut ye ke jing jong ki ban poi syaka dujong te ai thu yengi hakastik daki pau hajar wat hakani geri India ki yap ki priu hakashi sui para berkat iki yap jadi ki priu syai ki lek lada ki priang yo JISU KHRIST don baki yap nama baki suicide dia ladi nam taga depression ko bagi osno mentan don le se ba syale ben bapcha penyap haki priu don le se ki ma ki accident ladi ki jing kindo haki GM jongki don lamba ki jing yap lamba ki jing ja haki ni kisni haki jing shlay om ho juma ya katma Barki ege jinga kendo ki jak da ki pau hajar wat haka shimenet ki priu bat pialo pijukan ala pijukali shano kini ki mensim ki lai shano kini ki mensim ki lai bau judawong to kini kan kat ken yaki nakado jete haleluya play khot yang abadi pi bangin kini kan kat yaki nakado jete bagi nam sohon yaki bakin syu ngam hakapo bakin ngam haki jinglin besliu haki jing thala haki jing kwabrai haki jing sniu jang kepertek mau setan penmakla yaki yaka jing long mensim jangki kwa ban kini no ika mensim jangki bible kaya tuingi bau nong syun wan yak bantu ban penyak ban penjat do JISU wan yak ban ai ke jing bakrahai ngidon hakaliang ka jong JISU KHRIST haleluya ban rayu priu nak jingjat ban rayu priu nak jingyap ban rayu priu nak jing syakto je syalute ke jing ju ban kini kan tet no ya syaka hima ka jong play haleluya kalong ke bangi hapan snoto ka jingkhot kalong ka bakerki yangi kat ba kapor ka ba play dang ai kapor yangi bangin lei nam ta ki mensim ki bakodor to ya lap kenya ka chipen em ka jong tra ka yin ka sem ka jong ki
to ya lap kain ha ke shnong ka thau ka jong pi to ya lap kain ha ke linti ke sinkin ong jisu to ya lap kain ha ke lingkha lagi jakat trai ke jong pi to ya lap ha no shapa hu jisu ya tho se yo jisu bakinom lai se ka tu jong ding namar ka jingkor det jong ka tu jong ding ka long ka ba shirkai hado kata perem miki kalong ka jing kemen wa krau we men sin wan sa kahima ka jong le ong ka tin ka jong le hallelujah ba pinam do no yala ka nong ha ba piwan ra men sin show dry yala ha ka ba dei por ba do am dei por ong ka tin le nei ata bang inong ban yala bang yang pa ri tu se jisu man se show jisu what la show ne ka pop ngama dia jisu ulong ba ko dor ka jim jama ngama chi sha ka jing ha ka jong ngama ni ki ka khu jong ngama ki ji snai jong balai kem piman ki don shibon ki ji sha te mrau ka jong setan ha ka ji em ka jong prio henry la da mangaba ma phi ni le ngin kni kan tet no ken ya ki men si ba ko dor sha ka hima ka jong tra la da elder na than em jinala glory ka bang evangelistic team gilai ban yala hanom strain hakatu ka sini la singin yo ka kubor badon ta ibala comment susai namar kata ka jingdo jingkermen ha ka jing jini ka jingling a ka jing pisan bo soitan tormen ni ka jing berkhani ka jing trai di mesin paman ni si ki trai ha ka jing berkhat ban kol ma ni ka jing berkhat ki priu kan wan ra confusion kan wan ra ka jingdo jingkermen Henry datang ka ketien ka jong play ba datang JISU KHRIST palaban palai lo yaki lengba men sin ba ko jong play hallelujah na kata ka daw don kami ban kini ken pet yaki briu na kata ka tujok ding na kata ka lenti jong ka pop ban wan ra shaka hima ka jong play bat ka point ka ba khatu hagani ka bentang yi kong kuni da ka ba shon wat ya kata ke jingpong ya ka ba penbet nget na kata ka do pentang besan bakat du kong da ka ba shon ya ka jingpong ka bala penbet nget na ki jong ka do pilai se ka paman ka jingbet nget ye ki henry ken mal pi ha ben reality kum u ba kerpang u jong trai hallelujah wat nom pen betngit nama don ki brio ni dalek hadir berarti bio try rong ngalai pagi parlok ngangop no ting ting semangga kiat na syaban angum no sya influence no hapmat namar balai kam tam haki occasion kam tam haki tagi ji snobha habaya let snobha baki loke joy Henry hap ke Bible ke ongkum no tu wat pen tingit no na kata ka jong ka do hallelujah ke ki jong ka do ke ki jong ka perthei pinam ai jaka ha ke ching em ka jong pi namala na ai jaka blame so si ya ka ching em ka jong pi wat le kai bat ka pa ya le prasha yo setan Bible ka ong ti un phet yap na pi na kata ka da wat pen tingit ya ka GM bakhoy ya ka GM bakentang bathi lafiat bakinong lafiat la se kiba di kiat la nig di drugs la nig di kiat la nig ba di dumai Henry pi haban smotu ya la di pilong uba kerpang pilong ka bakerpang hallelujah ba nom sha job ya pi ha ki chibiri la nig jing thala la nig jing le auria ki jing la niti la ka perthai ka influence ba ki nig si mau ba pi haban rikoi ba pi haban snoto ba pin shon ya ka pop hallelujah pi ye yo nong pop hare pi shon ya ka pop hallelujah nei na kata daw kan wan ra ya ka chinjap ha ka ching em jong pi bible ge to yangi ha ka shitiu paul sikinong Ephesus shitiu paul sikinong Ephesus kalanong ka basan ba ka record ka ba pra ka ni namar bila chilong menu ka jingdum henry menta pilong ka jing shai how try to yat ken ko ki khun ka jing shai men shwa te piyal ka jingdum hitare ha ka badum pim snotho ka badai num dai
Pat pentapat about Jesus Christ walong ka jishai. Walong rai ka jishai hake jingem jong pi. Wat tare shu yaki kam jong kapam. Wat wa ye let shu shaki kam jong ka jingdum. Nama ruso jong ka jishai walong ka jilek pa ka hok pa ka jishisha baro. Dekat berspawang. Dah kebat tunjuk ke kebapan snow bahayo try. Pia ban tunjuk ya ladi. Try. Hato keli ladi try kan ni kebang alek keban snow bah. Ni keban snow si ya mi. Ngak waban pen snow bah ya mi. Hakai GM ka jong ha. Wat ya kata ko pen snow bahayo try. Hakai GM ka jong pi. Nang taong kuno. Wat ya syang ya ki kambam seisok jong ka jingdum. Hendai kam tam pin pen rem ya ki. Hey, ban syulia kai, ban ya compromise ban kapok, ban compromise ban ikam juga jingdum. Saya tidak kerja dari parlok Bible kong, what ya syanglan bagi kita kikam bom seisok jong ka jingdum. Henry kam tam pin rem yaki kam jong ka jingdum. Nama kebakut jaki kadeh kadu jong ding. Shushu kau ni, namar kalong kebaleran, wabanya tu, ya kita ki balale, hambari, pilong kiri kui ki jauh belai. Amen. Kekam bakile hakabadum, kekam bakile hakapop, kekam kekam sniu, lani kekam paman kebakile hakabadum. Tang banya lapru kamlong namar pilong ki jishai ki jauh KHRIST, pilong kiri kui ki jauh belai. Hallelujah. Na kata daw shun ya ke chimpong kapa bitngit na ka jong ka do. Kani galong ka tin ka jong play kapa chudaw la kren la maham la kentu ya ki bangai ha ka to ka por. Bat kalong ru ka kubor na banta jong aba jo hakmat jong pi ya kani ka point ru chudaw kren. Pen ka mau kapa ningkong ka dei tei ya ka chinget jong pi how JISU KHRIST. BASKHEM ya ke jinget jong pi how JISU KHRIST. Lada don ke jing kelang ka bakla ka pertai. Henry yang scam badu JISU KHRIST. Ulong ma unong penim, ulong ma unong penkia, ulong ma unong pelai do ya ke jing ka jong pi. Ulong ma besdang babakut ha ke jing ka jong pi. What compromise ya ke jinget jong pi badu JISU KHRIST. Na baarong judawang to ya to tuai how mensi bakui dei tang mensi bakui jong play ban ai bor ya ka jingem ka jong pi ka balai gong to ri ya ladi ha ka ta ke jingi ka jong try ri ladi ke jingi ka jong play dapat wahire ke disney ka jong JISU KHRIST ka jingem bam jukut kan mau ban ri ya ladi ka ta ke jingem bam jukut bo try ula ai happy bat kumjuro bat kini ken thet lem yeki way na kata ke ding na ka du jok ding bat ban shon ya kita ke jile jong ka do ban shon ya kita ke jing pong ban pen mit tiet na ka jong ka do kani ka long ka tin ka jong play ka bang ai shapi ha ka ni ka stem tongin lai lang ha ka jing duai ni ka por tongin lai lang ha ka jing duai ni ka por ni snow to shisha ba ka ni ka tin ka ni ka shiti ka bo juda to yi bangai ha ka parang ka ba meningkong bangai ka ba meningkong ka long ru na banta jong nga ba jong pi ha kini kisi blame gerku lembak ka tin ka bang lam yo snow ka bang lapan snow ha kmat jong pi ha kani ka step baru blame gerku ye pi bang kwa ban duai nam ta jong pi ha kani ka por they say don manunu but don kam ye ki chin duai ki don kam gerki ya ka chin duai ha kani ka step one shani shikmat in duai nam ta jong pi lapi don na preng ke jing yatwer ha ke jing long men sim ke jong pi don na preng ke jing sakma jong ke jing yang ya lenti jong pi utrai pis dang ban do no ye kata ke tis ke jong play pis dang ban do no ye kata ke jing bang ya ban shikri utrai kani ke long ke por ke jong pi ban utrai ban pentemai pan le se don na preng jong pi pimpat smutu ye kata ke jing penim utrai ulong ke jing penim na benda jong pi pedang yo trai lani udan na pedang ke jing syak ban ben lani ke jing pang ke jing shitom lani ke jing lani ke jing le ha ka jing ka jong pi utrai palai lo nya pi ha ka ni ke setiap ka ngap ke tin ka jong play utrai ban pedang ye ka jing pen khu ka jing pen em ka jong trai kan long ha ka jing jong pi to ngi lai lang ha ka jing duai hallelujah blessed be the name of the Lord oh rabashatara lamashande
Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Rusikira la manana mashandara la bashatara la bayande. Oh rabashandara la manana mashatara la manana mashande. Try me ong yangi bangin yang scam. Bangin teya ke chinget jungi hau JISU KHRIST. Batay dang mame ko JISU. Bangin pan scam shishu ablay janga. Kelang mat kakak nuno kecing kelang kalaban kelatrai Henry mangapan ingin yang scam ban meko trai batang hame ko JISU badai tamu mensema ko jome menyalam me kecing em ka jongi ko trai ban pentmai ablay kecing em ka jongi ko trai batrai bi ingin ri kala kecing penem ka pamela ayang i ko trai babagin kne ken thrui ki wai ban naga du chok ding ko trai klam da pen betchinget yala de ko trai JISU baye janga o rama Shandara la manana mashande, Rabasi korola masatara la mashande. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Rabashandara la manana mashande. Blessed be the name of the Lord. Oh, Rima mama mama shatara la manana mashande. Yes, Lord, hallelujah. Oh, kadbanginang don hagachindoran kachong dry. I woman sin jong blame shinya dur un tau tamai ya ke chingem jong pi ya ka tonod ke jong pi ha kani ka step un peluet ken but one rak ken ya ka ta ke chingem ka badai piang ha khma jong dry o rama shendara la mana na ma shetara la mana na mayande Ori ala la bara la bashande akwaruban island ya pia kani ka step itu bedan kami ke chingduai ka nunu ka benta jong ka chingdon kam jong pi Pinaban rakik ti jong pi induai na benta jong pi ne ka step hallelujah inunu ke pa pidon kam shisha ya ke chingduai ha ke chingem pigwa ban plai try plai lo ya pi pidon na pleng kinunu ke ching ha ke chingem pidon na pleng ke chingla jong ke chingem pidon na pleng ka nunu ka ba let's say his snow to ba phila baklano na ka lenti jong try lan if his snow to pidon kam ya ka bol ka jong try ke chingem jong pi pila ban ong nganton hanging induai na ta jong pi Try good kuya pi hallelujah. Kinunu kiti yeshem. Kinunu kiti kendo hake chingem ga jongpi. O rabashandara la manana mashatara la manana mashande. Riala la bara la bashanda sefida na prengi ching pang kiti shitom. La sen prengi nunu kiti nge. La niki nunu kiti nge kendo. Pilaba no ngadon hangi. Nduai nam ta jonga hallelujah. O rabashandara la manana mashatara la ma. Blessed be the name of the Lord. Manunu wadan kami kiti duai ni kapor. Pilaba no pilanganong ngadon kami kiti duai. Ngadon kami kiti pelat ke jong trai. O rabashandari ala la mashatara la manana mashande. Blessed be the name of the Lord. Oh, ribashatara la manana mashatara la bayande. Oh, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, hallelujah. Riala la bara la bashandari ala la manana mashatara la mana. Oh, ribakara la manana mashandari ala la bashande. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Oh, Rima Mama Shatara la Bashande. Hallelujah, JISU. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Oh, Rama Shatara la Manana Mashande. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Try be jangan keting jome ko try bla krena blai jangan. Kanam like tali ko try radio kan don keting say so ko pa. Kan ngam hadu kishing badagi clenching haka donot ka jongki ko pa be. Haka jimot perkhat jongki ko try be jangan. Blai jangan bagat keting jome ko try be jangan blai jangan. Try JISU mong ka beneng ka kendo ka laban lek no. Henry ka keting jome kanam lek no dalele. Kan yai ne shiki bam jukut ko try be jangan hallelujah. Oh rabashandara
bashande ngakrene ka jing pen em ka jome ko trai ngakrene ka jing pelat ka jome ngakrene ka jing khia ka jome ngakrene ka jing thau thamai ka jome ko trai ngakrene ko trai be e ki jing plai loy ka jome ko trai be e jama hallelujah kar ba kidang shashkor ka tin jome kar ba kidang pen ka tin ka jome ko pa be e jama play jama trai be e jama oh ni ai ngo ye me ko jisu ye ro ye me ko trai hallelujah oh lang bala kar khu ye ka tek ka jome ko trai. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Plain kar khu pi tin ka jong u ban ai tin no anu lam jeng jisai. Hallelujah. Yang ibu beli hari ini kapor lima kaktian yang kaktian kejong beli yang bagi layu snow hari ini kapor kalong sisa kejing kerku kabakra nak BYNTA kejongi iwe banget mengalong ru kejing kerku nak BYNTA kejong pi baro kelas ngap bat gula syashkor ya kaktian kejong beli amen BYNTA kabla keren hapedeng jongi hari ini kapor kini kata JINGNGEIT BASKHEM hau JISU KHRIST nak BYNTA JINGIM jompi JINGNGEIT BASKHEM hau JISU KHRIST na BYNTA JINGIM jompi lakren shengi hari por hi santali ki BYNTA bagawai BYNTA kalong ko don kam hadu kata ngai baro na pedeng jongi ila ngap bat ila shashkor ha ya gaktien ka jonglei ha ni por dovlei nang kerku shui fi bible teacher kajing sok ka jonglei kan long halor jong fi blei nang pensle ban ashu ta ka bor kajing stan kajing champang happy wa finang la ashu ban shakri u try lengba kajing kai ki jong fi lengba gaktien ka jonglei batru indwai nam ta ka jong fi wa findan waravor ha ka met kavukot kabakia tekumta hakani kapor ila poi shakut jong ani ka jing shakri ka jongi in lek ban yos ngo ye ka jing panbana nei elder elathan ni belong secretary in lek shwa ban yos ngo ye ka jing panbana hakani kapor tinga kerpat ya pi parabanget ken afin shashkor ni jing panbana ada lai tali jing panbana hakane ka por kawan kong sibet ngindon ka jiya sang yeng haga yeng jong iba islam siemle te ha nongra bar on pelong ngene ka jiya sang ha ka por lai ba je janmiet kata ka de ka ba nako lai ba je ha o lai stem janmiet te ka ba hakane ka tayo wan pat ngindon ka jiya sang yeng ha kumbajulong ka singi paling itu perlong iji sang yen ha kayeng jong ikong rida papang hang te ha luar mo prep banon perlong iji sang ha kapor san baji janbian kata kalong ha kalai pui terik penai mentau penai bospo ban araja so te kaji berbena kabalai kade ha gani kasis ublai banwan ngindon ya ka jia sang walls in the school kumba pilo ya snobala duai dari nong elam ke jia sang te kene walls in the school ngindon artli ki jia sang kata lo kapor po buje ban kumjo kapor si stek te kerpat iki kemi ki pa kitman ki para jong ki badang don ha po jong in the school ba pin ya wan lang ba pin ya snok lang kani ka jing shakri ka pengin sayo akan di walls in the school to blame kerhu kini kilong jing pernah boleh sebut ni ada letak nam baik tu jing pernah ya fifna ai den jungi akan di kapor tesi sian pan apa pa ka jing songo nam da ka jong phi we poi baro ki bladon akan di kapor ki bla shak skor ya tin ka jong blai akan di kapor do le nu kerhu phi barong dan ringkat akan jing em ka jong phi tesi sian hakani kasi ublay wan gindan ya kajian seng kembali osno gindan arteli kajian seng kerpat baro na pedeng jungi nari kena nari long kemi long fang samla baro ginwan hakapor kabiang gindan ya kajian seng sedang ya kajian seng kapor shpo je wangi baro na pedeng jungi pinwan
hakapor kawabiang khnang wa finyo ega jing shakri nadu kapor bidang yalam ega jiaseng nadu ka praise and worship hadu ka ktien ka jong vlei de kopta hakani kapor ila poi saman panwai no ya kani ka jing shakri ka jong ite sisien pat hakani kapor in le shakawei ka BYNTA kata kalau yang begini syakri you try lengba ki jing ai ki jongi dekat bagi doan ra ki jing ai ki don hani ko we na ka shpau ka mission fund ka donation juga jing seng ya lap u khau kham khau mission bagi we pat ki jing ai ki don hani kat bagi doan ra ya ki jing ai ki jongi kerpat sai sin ya ka praise and worship team kan wan chini syakwan kan ya lam yangi ko we ka jing roi hadien kata ngakarpari dikenas kelas tina khonglam indwai nam dagi ni jing ai baden pelan yangi da ka jing kerku penuai